Ha ka jingïalang pynshai paidbah jong ka seng VPP kaba la long ha ka 15 tarik Kyllalyngkot ha Nongstoiñ, u Bah Ardent u la pynshai halor ka daw jong ka jingpynduh ka seng VPP ïa u Bah Marbiang Nongsiej halor kawei ka video kaba u la ai jingkren halor ka jingapply license tih dewïong jong u na ka sorkar jylla. Lyngba kata ka video kaba la kham slem, u Bah Ardent u la ong, ka long ka jingma ïa ka party baroh kawei namar ki briew kin sa pynap shrip ïa ka VPP da katei ka video bad kin sa shna video shuh shuh 30 jait. Kumta ka party ka la rai bad pynbna ban weng noh ïa u na ka jinglong kyrtong bad ai bujli sha u Dr. Jurisman Ïawphniaw. Shuh shuh u Bah Ardent u la kam ruh ba um don kano kano ka daw shimet ïa u Bah Marbiang bad ka jingpynduh tiket ka dei tang halor katei ka video kaba la mih pyrthei la kham slem ha kawei na ki lad pathai khubor. U la ong ka party kam shym beh seng ïa u Bah Marbiang. Ka don ka jingkhohñioh mynsiem ban ai tiket ïa u Bah Marbiang. Balei nga ong kumta? Namar ka la mih kata ka jingïakren shalom shaneng ba u Bah Marbiang u ïadon bynta ha kita ki kam khaïi dewïong lane ha kita ki high level. Ngi la pynsngap, ngi la ïasngew ïa kata. Ngi la ïasngew, ngi la ïasngew ïa kata. Hynrei une u samla pat, u Bah Marbiang uba wan ban ïakynduh ïa ngi, u pynpaw ba em, ka don ka jingthrang shisha, ngam wan tang ban ïoh tiket ban ïakhun ïa ka election. Te ngi kum ki nongïalam jong ka party, sngap bha, namar sha don bha kiba kynnoh ïa ngi ba ngi dei ka party kaba sngewhok tam, sngewkhuid tam. O, don kiba ai ka khubor ba balei uta u Bah Marbiang u sniew eh haduh katno, ym long sih ban ïa map haba don ki jingbakla ha ki por kiba mynshuwa. Sngap bha ko ki paidbah ba ïeit, shuwa ba phin leit sha ïing. Ka la don kata ka jingïakren hapoh jong ngi bad ngi ong kumno. Hooid, la don kiba pynsngew, wat kiba ïadon na syndah bad ngi hangne hapoh Nongstoiñ ki la thut ba ngi la rai ïa u Bah Marbiang. Hynrei balei ngi rai nyngkong ïa u Bah Marbiang? Ngi rai namar ngi ong ka don kata ka jingïakren, hooid ka don kata ka jingkynnoh, te hynrei kam lah long ba ngin shu ngeit ïa ka jingkynnoh lane ka jingpynsngew jong ki briew. Ngi peit ïa une u briew ïa mynta, ngi sngew ban ailad ïa u kumba ka ktien ka ong, ka ktien phareng ka ong kumno, give him a benefit of doubt. To ngin ailad ïa u ba un long u candidate, ngin ailad ïa u kumno u long, ynda la ïatrei bad ngi ka Voice of the People Party. Kata ka dei ka jingjynjar mynsiem jong ngi ba ngi kwah ban ailad wat hapdeng kita ki jingsngew khohñioh, hapdeng kita ki jingkynnoh. Hynrei kaei kaba jia ko ki paidbah ba ïeit, kaei kaba jia hadien ba ngi la rai ban ai tiket, bluit ka la mih kawei ka video. Ka la mih kynsan biang kawei ka video kaba la sdang ban saphriang ha ki social media. Bad kata ka dei ka news jong ka Batesi TV ha kaba u Bah Marbiang rem bad uwei u paralok jong u lehse ngam da tip bha, ki la ai jingkren ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa u Conrad Sangma namar kata ka jingïoh lease, mining lease ha kata ka por. Bad kata ka video ka dei naduh u snem 21. Kane ka la pynlong ïa ngi ki nongïalam, ani kumno ngim tip. Namar ngi ngi sngewthuh ba ka jinglong briew lehse ka lah ban lait ka jingtip na ngi kawei ka ar. Bad haba ka la wan kane, kane ka la pynlong ïa ki nongïalam ban ong ne ngi hap ban pyrkhat. Ngi hap ban pyrkhat, kane ka lah ban ktah, ngi la sngewthuh kane ka la dei ka shrip, ka shrip kaba ki ba pyrshah ïa ngi ki la pynap lypa ba kin ïoh ban tied, ban kyrwit ïa ngi Ardent haba da jem jai. Te namar kata ka kaei kaba ngi leh, ngim dei ki briew khlem akor, ngim dei ki briew khlem rai. Bad kum u president jong ka party la aiti ha nga ban ïa pyrkhat kumno ban leh ïa kane ka kam. Bad hadien ba ngi la ïohi kata ka video, mar mar nga la phone ïa u Bah Marbiang ban wan ban ïakynduh ïa nga sha ïing ba ngin ïakren namar ka don kaei kaei ka kam kaba kyrkieh. Bad ynda nga la khot ïa u ha ïing, nga la ïakren, nga ong peit, ngi la poi ha ka jingeh. Kane ka video kaba mih kan buh jingeh ïa ka party. Namar ngi sngewthuh ba ka don ka jingpynap shrip ïa ngi kum ka party lada ngi bakla. Da kane ka video kin sa shna video sa da kumwei kumba phi ju ïohi mynta ha ki social media kumno ki shna video. Haba u Bah uei u Deputy Chief Minister u kren ha Mawlai ba ngi ngi pynbieit ïa ki paidbah. man la ka 5 snem bad ki paidbah ruh ki mih, o kumno ki shna video ïa kito ki jingkren, bad ki la pynap ruh ban shna video. Namar na kane ka juh ka rynsan nga ju kren shaphang kata ka jingkam jong ka sorkar jylla ba ngi la plie ïa ka kam khaïi dewïong. Nga ju buh ïa ka jingkylli, nga ju ong ïa ki paidbah, hato kata ka sorkar jylla kaba la kam trai ba ka la dep plie ïa ka kam khaïi dewïong, don tang san ngut hynriew ngut mo kita ki nongkhaïi dewïong? U paidbah uba bun uba khaïi dewïong, uba treikam dewïong, um ïoh lad, la khang lad. Namar kata daw kin sa shna video kumno, kin sa ong u Bah Ardent u ju kren kumno ba ka sorkar ka kop ba ka plie ïa ka jingtrei dewïong tang san ngut hynriew ngut, ban ong la biang u dei uwei na kita kiba u Bah Ardent u ai tiket. Kumno kein ngin jubab? Ba lada ngi kim weng, phi ki paidbah kin ong, balei kein phi ïeh phi leh kumne? Kumno ngin jubab ïa kata? Ynda kita kiba shun bad kiba leh pyrshah ïa ngi kin sa pyrshang. Namar kata nga la khot ïa u Bah Marbiang ban pynsngew ban ïakren da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia bad kum u hynmen. Ba peit kane kan ktah ïa ka party. Namar kata nga la tyrwa ïa u kumno ba ngin pyrkhat ban buh ïa ka party ha kata ka lynti kaba shngaiñ, ban buh ïa ka party ha kata ka bynta ba kan ym don ka jingktah. Nga la ïakren, nga la ïasyllok, bad haba ka long kumne mynta nga sngew la dei ban record, la dei ban don ban record ïa kata ka jingkren ka jong nga bad u Bah Marbiang. Khnang ba ki paidbah kin shai. Te lehse lada u Bah Marbiang um long u briew uba beit, um long u briew uba lah ban shaniah, ïoh lehse u la record man ïa kito ki jingkren bad nga. Te hynrei nga sngew lada u la record ruh ka bha ban pyllait paidbah, ba u paidbah u tip ïakren aïu ma nga bad u Bah Marbiang haba nga phah wan sha ngi. Namar kam don ka jingkren sniew ei. Ngim don daw shimet ïa u Bah Marbiang, hynrei kato ka jingïaid lynti ka jong phi, kaba kato ka video ka mih, ngi sngewthuh ka dei ka script kaba ki bai leh pyrshah kin pynap ïa ngi. Na kata ka daw ngim lah ban ong ba ngin pyrkhat ïa uwei u briew lane ïa kawei ka constituency kaban ktah lut pat ïa ki constituency. Phi ïohi mynta aïu kiba pyrshah ïa ngi ki leh, ki pyrshang ban ong, kumba ong, kumba don kita kiba leh pyrshah ha kine ki sngi, ki leit ha Nongkrem constituency.